The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bersyadian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun riulak. Just wow. Kamigalaya AIDS Control Society ke MAX haringkat bat kinoilam Kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA hakakat pratrengunailar araja arpunri kilayo ban syong jing alang na kejingwat jing pensai jong ki babun kinong nya truck bat kejing kran jong ke Dr. KL Yaurod ke Project Director. Kumban supan kermau dangshan ke Project Director haka jingkran bat kinong thok kubor kala kedau bakawai na kidaw ke jingkiu kunyang jingpang HIV haka ni kejela ke deiling ba kinong nya truck. Kejeng kendo bat ke Project Director ke bala nek kumba arkan taduna ia lay kran ru halor ki babun ki mat haba kran sikilat pathai kubor hadin kejeng elang nakal yang ke Dr. KL Yaurod kala ong ba kejeng kran jongka ke dei ke bala syem bat penwan naki por bala lej haki por badang yat bhau doyong kala ong ba kadaw hi ke dei namar bagi nong nya atrok kisat te haka kam ke bagi trei bat don ki por bakim poyeng daki benai te kejeng wan jongki hangne ga long ba kipan ya kejing yarap kejing kershan nakabenta jongki mo namar ba ke program jongi hi kedai bangin ai ya ka jing percaya ki berius pangkani ke HIV ti kumba kalami hi ke kubor bangala ai hi hang to ba bon nagi ni ki beriu ki bayo ni jing pang kedai po is jantia bat kumba ong no ki truckers ni ki transport ki dei ki wei ki ba priang itu ba jing pang tinga kelemut hi ban ong badai tang nagi ba kibana jantia dan ni kelong overall mo ti mdai hitang kita kidon sibon kilat kiba kaniga knyang jing pang HIV ke yo manrum sha ubriu mo namar kumbang la batai ngala pansyai yang to ba kidon south li ki route of transmission banna gitu san par persen kadai gitu bangi ong gitu ba jing apoi kha pathar mo casual sex kumbangi ong te kumbangi hi ba kini ki truck driver ki transport workers bagi ong menta mo kini kidai ki ba ka jing trei jong ki kalong ba syate la kam mo ki haban trei arpusau into news ngi mo kim dan shisha kata ka por bakin dress nane bakin thia teteng men mir gi ya ndai nang ta ki haban pendep ka kam jong ki nang ta pade ki haban deliver mo ya kata ka ek kam ka bala ban shet haki tikani ka bu jing ya shisha haki mo namar ba kata ka jing te jong ka kam hi kimla ban let shayeng shasem ha ka ba idan kidan ilok lani ikon namar teng dan napdeng jong ki ba kim poyeng hadu shi banai lani si arbanar kidan napdeng jong ki kani shisha ka bu ka jing namar kumbangi hi ki dukan ni ki badan hakaleng kani ka highway mo kibun ki highway kibun ru kumbangi ong kini ki female sex worker mo tikinir ki bapli kadai kawai kum kalat jing kamai mo bon na ki kidai ki ba dok bon na ki ba shai konrei bon na preng jo kiru long kimdan ki la jing kamai mo te kumta haba kidon kamban pendap ya yeng kesem lada ki dan tang marwai man kamai ki bon lada ki dan bon ki kon ki bon ki jing bagi kando te kani ka wai ka kam ko mangong na ka kam demet mo ko bangi ong ha ten kasi te kani ka ladai ka wai ka lat ki bagin yo ban kershan ya yeng kesem pen te kum kita ki driver ro na kata ka jing jengai na yeng na sem na ilok na teng kangat ha kata ka jing pensoi re ka jing shisha long kimot hi ban le kumta tang balong kata ka syong ha ka situation ka syong ha kata ka kam bagi trei ke bate la kam bar halong kalong ha ka jing long breu mo ngim la man la ina kata chisi ni la ban bakla te kani ka penlong ki ken bakin hap ha ka ni ka kam mo te kumbangi kumbangi ong ha program jong hi ngidon kita ki bridge population mo bridge population kumut ki breu ki ba betin lenti lani ki bayalam lenti kumbalong kum gajing ken na ka wei ke jaka sha ka wei ke jaka kumba haki por ba man shwangi bagini ki kani ka HIV ka bon ha ki breu bagi ki high risk group mo ki high risk group kumut kita ki breu ki ba ki la bet ban yo ya kani ka jingpang namar ba ka to ka risk behavior jong ki mo ki la bandai kini ki ba injecting drugs ki la bandai kini ki ba ki female sex workers nang takidan gitu ba ong nag besong khasin rang prasin rang gitu ki male having sex with male nang takidan pada kini ki bangi ong gitu ki transgender kini berokay ngi ong kini ki high risk group ti kini ki high risk group te komot kani ki HIV haki por ba masya ka don ka concentrate hang to ka bon ba
Tikini ki driver bat namar ba long ki interact bat ki hak ta jing yai lenti jong ki mo ndai bari ki da kwa khnang ro tang hak jing yai lenti jong ki hak ta jing sha influence te kumta shulet ngat shulet hap shi sen tok khat kumta te haba ki let pade da ki la yo na mana padeng jong ki to ki por men shwa bon ki priu kim shim ngi ga prevention mo ti bon sen ngi nda ki hap kurim ki panan kam dak ti ki kondom te le sen na padeng kita ki ba nga ong ep ki high risk group le se ki don ki ba ki don ga jing pang hiv namar ki por men shwa ki priu kim da tip than ya gani ka jikpang HIV mentah ke la kam tip bala kataro na bangi khen overall kadang duna ba kam tam chaki nongon dong mo te ha jing bom tip ya hap kurim bat kita te enda kala lik pha sha yeng pade lik pha sha yeng te idon ni lok mo ten la adon ni lok ta la ya hap kurim bari lok te la dapun kon te mo iti kon roi ngat ken ha to ko jingpang namar balai itu ilok rim tip to lok ro ha jing bom tip mo kadai ha jing bom tip ken renda ke la tip tu lok la sim prevention long la sim jing ada mo ban nam ngat si kon mono bakwa api pan ai jing pang ye lok le jong ibe ba thon mono bakwa ban ai jing pang ye ki kon mo ndan bakwa mono mono ro ndai tin rei tang ka jing bom tip ka jing bom sim ye ki lat jing ada bat kum ju ro le si la da la tip ro dai ulok le ne ka lok teng teng long ki teng te ban ye tho ban ong haulok ro nga nga don jing pang HIV naman da atip kum tu ulok un sadom unsa show iki katar ko diki wika daw nakata daw katar ko bujing tila da kalok ro kadan jing pang HIV te kumot ulok ro ka jing bom tu uya bit ti kani ga long kanang beteng kanang pur keleng keleng kamot nakakme shi ki kon mo nai kon wei shi wei pari kon plus kata ka jing bom tip jong kiru baki don kum gini ki jaka tes mo ban tes je ledi kanang ben tip ya kata ka status ka bangi ong dangi tip ya ka status la tip bangi don ya kani jing pang ngin tes ngin confirm balada don kata ka jingpang ngindi iki dawai ken ribon na kini pandal atip kum tu na kata ka jing ting mo bagadan kata ka jing nyau ben ke jing iben nei tina kata ka dawru komot kinam lek ken ban tes lan di ban shim iki dawai ban dai tang na kata ka bangi ong kata ka stigma ka discrimination ki ting kata ka daw kim lek ban shim dawai lan ni ban di dawai kidan pada ki bom ngai ro mo ki bom ngai ki ba ong kam dai ke HIV rei kim pediang ya kata status la jang lane kidan giba kim kwa ai ro ban di dawai na mar ki kwa ban sim da ki dawai khasi te kum bang ong he phi hi kum bang i hi ba kani ka HIV ka dan bon hang ni ka diga ka chance ba kani ka jingpang ka yo ban pasap priang te menta kamot nakaleng jongi ru ngidon ki higher authority gen ba mangi kum ba kila pan sngo mane ya ka jing jongki mangi ru ngin ye shong ngin dan choka committee hapadeng jongi nang ta mangi pada nang ne ngin ra sha jrong kan kidon ke authority ngin haban ngidon ke joint working groups ken mo ngidon ke joint working groups hangta ke ngin batai ngin panshai ke ni kijing kanang bolong kan poi ken kita ka solution kan poi ken kita ka pangaong bangila ban solve ya problem ken mo ade kata he Nalor kata kalau ong bahalor kejing pensngau ke MCTODE ya kejing jongki na kaliang ketenat kan penlong ya kejing lang ke babnya bat kan sarra ya kene syaki bor bahalor nakaliang jongi tingin hapsong shada ka meeting piba hapsong shada ka meeting na tangin ra sha higher authority da kata joint working groups haka baki weki department ru kin dan lang bat haka ta por ken kan sawan ka solution ya mentah hingan namla man comment se ye phi bangan ong bangan le kumta ndai ka kam jonga mentah ka long bangin khot ya ka inter department kata joint working groups committee meeting ken kana mahangta ken ni la ban ai ken ki issue ni la ban batai ken te ka shong pada haka committee ken kumno ka recommend kajing ketu jonga ka banangkong kalong ba kumba man hakani bangila launch ya ka intensified IEC ka bangila launch ha state bakala roll out habro khanar tele ke district kalong baki breu kin wan shakmat kin shim ya kata kajing batai kajing panshai ban yo ay kata kajing tibba bania kan u ay to khanya jing pang kumno yo ban rong shakamet jong breu bala daw yo asha ban rong shakamet jong breu ki ay hinta ki lat jing ada dang don la ne em ban sumar dei ban tip shai ken da ho la tip man ta la yo khnya jepang sha ingin le dei ban le sha ART ki ai kita ki dawai kumnu ngi dawai dei ban tip ha ken na do bas dang khnang ba da pisu tho hi ya ne ga jingpang kamat pinne aken to ga jing di dawai da pinne to ga jing di dawai to kamon ngin ong ba pila yo ai ka viral suppression la ne ga ba uto virus usha nyon gen long umdon bor dan sorshu andre pitang shu sange itu dawai ndai utuk nyang pang u ke imbyang u imhi tang balong utlot bor gen andre pitang shu sange yu dawai ART
uniu kenya jepang nang klan bor nang tau sedang man kakun sedang man por habarok ko gamen tege jing kan tu jonga hi ki bre pulang bakin wan sakman kin tip ya ka status lajong lada kitip baki dai baki dan yo niu jingpang kamot kin di dawai balada kim dan lada kidan kata ka risk behavior dan ni kata ka mo ka risk behavior kanu kata ka jing im ka ba pidan ti lada pidan kum kata pide pan shim ka jing yada ka namar ka dai tang ka jing yada ka bangitip barok ka prevention is better than cure ka dai tang kata hi ban yada yelade lada pi yada yelade kamot pi yada ya ke be baton pi yada ya ilok ya ulok nang ta ya ki kun kadai tang katahi ke jing karpa jonga ya ki basngap ya ni ke channel ba kin songtho kin shim ya ki jing batai gen balada ba yu kin wan shakmat ba kin test khna ba kin tip ya ka status Habatin pej bahaki ki sharp ka sharp plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus f haka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.